Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Net Foodish. Ordar mapi nginwan ramangi hakerdob yeng jongpi. Ka yeng bishar Meghalaya High Court haka khandai tarik uno pra arajar arpsau kala hukum ya ka Central Bureau of Investigation ban ai Thik Tang ya ka thup jongki Nongshah ring sai Phla haka jersey bam sap thep kam no hingkai ha usnam arja khandai haka ba ka Dr. Ampri Ningdo ka belong ka menteri jong ka sarkar jala kala pau kurtenglang haka ni ka jingja. Haka hukum bala penmi de Chief Justice UIP Mukherjee hadien bala syong visual uloong ya ki Nongshah ring sai Phla bam don kam bat ya ki sakhi sabut bam da don kam dei ban kiar bat tat hadu baya ka thup kerteng bala ai da ka CBI on sala ban IT da ka criminal code bat ya ka ni ka kam on sa syong bishar biang haka arphau terik urempang arjar arpusan.